Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hynriew ngut ki actor actress ba paw jong ka Tollywood kiba ju act ha ki film Telugu ki la shah pynngat ha ki kyndon aiñ namar ba ki don bynta ha ka jingpynbna paidbah lane ki advertisement kumno ban pynshlur ïa ki briew ba kin ïakhalai online lyngba ki apps bapher bapher. Kine ki hynriew ngut ki kynthup ïa u Rana Daggubati, u Vijaya Deverakonda, u Prakash Raj, ka Manchu Lakshmi, ka Nidhi Agarwal bad kiwei pat ki social media influencer. La register case pyrshah ïa ki ha Miyapur Police Station jong ka Cyberabad Commissionerate. La register case ïa ki hadien ba uwei u briew ba la tip kum u Panidra Sharma u la ujor da ki ejahar da kaba ong ba kane ka jingleh jong ki ka pynshlur ïa ki briew ban ïaleh khalai lyngba kine ki apps bad kan ktah bha ïa ka kamai kajih jong ki lada ki kyrni palat. La pynngat ïa kine ha ki kyndon 318(4), 112(2)/W49 jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita bad la pynngat ruh ha ka kyndon 3, 3A bad kyndon 4 jong ka Telangana Gaming Act bad kumjuh ruh ha ka kyndon 66D jong ka Information Technology Act 2008. U Deputy Commissioner of Police West Zone, u SM Vijay Kumar, u la ong ba ka dei ka jingshisha ba kiba bun ki samla ha Telangana ki la duh nong shisha namar ba ki ngop ha ki jingïakhalai online bad don ruh kiba la dkhat noh ïa la ka jingim namar kane ka jingduh nong.